Kani ketika Dudashin MEGHALAYA bagi pedang sobai pi berok cakap tu kubur mentaka janmit syaban pai ki kubur ki babnya ngini pe kimat kongsan. Pentikna ke Sarkar MEGHALAYA baka Shillong Ropeway Project kan ampun julor ia kamariang. Yashim benta ki hinru pesangut ki master trainer na ki New Teliki District haka master trainer hapo ka Empower program. Led jurib ke Executive Committee jong ka Giant Hills Autonomous District Council bala lam khamat da UCEM uba Thomas Shuat ya ka jingpentrei ya ka Yau Musyang Complex. Ai jingkran umentri rang ba do kari Narendra Modi ha ka convocation ba sanpunyo jong ka IIT Delhi. But job takma rupa Ashish Yadav haka men's javelin throw haka Limpung World Athletics Under-20 Championships ha United States. Mentangin yapai Shaki Kubor na kaleng kejela. Ke Sarkar MEGHALAYA kala pentikna baka Shillong Ropeway Project kan keta ne penjulor ya kamariang ya kani la pensyai hadin babun na kinong syong shnong bat kitu ki bedon ka jingedai bat kani kakam kila penpau ya ka jing sokya halor kani ka project. Haka sengi belalej penjurib bat penlong ru ya ka jingelang ka commissioner bat secretary ka tenat tourism ka kong RM Kurba kala pensyai ba amdan kanu ka telong hajan jong kani ka project bat ka jingjengai jong ka ropeway na kendo ladap banra syu haka detail project report bala shna thamai khnang ba anla ban kiar na ka jingkta ya ki dieng ki bejrong hadu arpusan mitar. Ka kong kurba kala penpau bakala don ka jingkta ya ki sanspa saupusan teliki dieng na ka benta banchna ya ka station henry kala banjur baka sarkar kala thung bujli no khambun chu shu ya ki dieng ringkat ka jingthmu ba andang thung shu shu lada don ka jaka. Habakershan ya ka project ka u president ka riat laban dorbar pelunchnang uba Yostar Sun ula kubur ban ai ka jingetre lang na ka benta ba anla man pendap ya ka kam hakapor balabu ukli du jong ka project UJP Singh jong ka KEC TCL ula pentikna ba ka thong ba hakmat jong ka project kalong bandon ka jingsngan ya ka ni ka project labu ban pendap hausnam arhajar apupra Henry Using ula ong ba la shim ya kisin jam man treating khnang ba ka ni ka project kan dap shwa kapor balabu. Actually, this area here is the catchment area of Shillong Municipal Board. But in this area, that it's not affected. They've mentioned here that there's no source of water here. Whatever source of water is a little bit ahead towards Lausoto and a little bit that down there beyond the Nepali school. So it's a little bit far away. Nothing to do with this stretch of 800 plus meter. There's no water. Water source in this the entire stretch. So regarding this project that running up to here, this is between the government, Person Department and the Forest Department, which is a project of the Person Department. So with the coming of this project, we will be very happy. And most encouraged actually will take part and go to the Shillong Point, visit Shillong Point. So this ropeway is being constructed on the state of the art technology with the latest one on the European standard, and French company Poma is supplying the all ropeway system, and as per the contract we have to complete this project by 15th October 2028, but we are targeting to complete it much ahead of that, so that this Shillong people can have an international level experience by riding the ropeway. La penlong ya ka Limpung Sam ya ki certificate check itu ki belayo jing hikai banlong ki nong hikai ne ki master trainer hapo jong ka Empower program ya ka bala penlong menta ka sngi hadi ERT annex kani ka sin jam trekam ka longkum shibenta jong ka MEGHALAYA multi sectoral program na ka benta ka bha ka miat jong ki khna ki bdang khe samla ka jing pun ku bor ya ki bar ka jing la ban yaisha u assistant manager jong ka project u ba M Wajri ula ong ba ka jing thmu jong ka project ka long ban penlong ya ka pule puthi ka basngau tanat bat ya menta la penyat ya ka kam tangkum ka jing
jing persang neka pilot project haki nyau tiliki district haka nika wat kaba ar jongka la penong ya ka jing ai jing hikai ka pengnia ha kabala sedang nadu ka lai terik hadu ka pra terik unailar ha MEGHALAYA Teacher Training Academy ya kabala kersan lang da ka Magic Bus India Foundation bat ka World Being India ki master trainer baro ki don hadu 100% ngut na ki nyau tiliki district. So what we are doing here today here is we have been having 6 days master trainers training, where we are training 65 master trainers, and also we have our 31 block project coordinator who will also act as a support for the master trainers. So what our master trainers will do is that they will train the teachers on the 4 main domains that what our project focuses on. So with these trainings, we hope that we can bring certain changes and impact. Of course, changes won't be felt in a very short time. It's a long, lengthy process. But these are small steps that we are trying to undertake at the moment. So by next year, we are focusing on expanding all over our state, and also will focus to more target of schools, number of schools, and also teachers. Ka Executive Committee jongka KHASI balalam khmat u CEM uba Thombor Shiwat u Deputy CM uba L Rimbai barki Executive Member bakantop ya Ubison Roy Yano Moonlight Pariat Humbertus Nongtudu Penchwa Nanglen but Ibor Lang Shadap kila lej banjurip ya ka jingte ya ka yaw musiang complex hinin kesngi ya ka ni ka jinglej jurip lale da kinong tre ki council ha ka ba ka jing phai khmat kalong haki artli ki phang ka jingbo ya u transformer bat ka jing penyar ya ka jaka jongka muknor ha ka te ka jinglej jurip u CEM ulapan pau ya ka jing sngokya halor uput usam da ka bakdo baki kattu katni ki benta jongka complex ampat shimla ker kenro namar ba ya ka jing ker kenro ya ka jaka bahap hapo ka jing pej jongka council la le klem ka jing kenjo aktin ya ka council ulapan tikna babaro kitu ki bedon ya ka permit kinyo ban pendon kam ya ka te ka jaka tat andala IT ya ka te ka jing te sya ka council ringkat bat ka jing la ban pendon kam ya ki jaka ki bedon. Kat kam ke jing yo yang iman dang bun ki thau yang ke council ki wa ker ki ya ni pensing klem konsol klem misatu le ni klem khana ya ka district council yo li pen yo ko le ni yo li thau ko wa kat ni tu to i thau yang i kat ni tu to i thau yang i ka te man ko em kam henry mi tip na ki dau mandawan ini de yoiwa terkom ker ya ki fencing khamtam to dang bun ki thau yang council ku dang i cherot te haji ngi to ogani na ga liang yang i da ra ya ni ka ma po ga executive committee badang perkhat i ki ka bantau le halor kini ki thau ku dang sa cha cherot ndai woro ka ta ka thau yang council hap em go hapo i ka fencing mtau i ka chalak kat ka wa man kat te ka data yuk society menta ka sikala penlong ya ka influencers meet man kentiu ya ka jingtip syapang ka digital bar ka jingla man penon kam ya ka rinsan online da ka jing sungthu ukong san jong ka jingalang uba kim fa mar benyang ubelong ru MLA berim ka rambrai jerngam constituency ula ong ba ka ni ka sinjam trekam kalong ka badon jingmut bha man pen klan ya ka jing sungthu pat ba khamtam hapdeng ki samla bar ki shnong ki thau ula kentu ya kitu ki bala pau nam lingba ka ni ka rinsan ne ki influencers bakin pen kam ya ka ni ka rinsan ha ka rukom ka badon ka jingkit khli ban pin sapriang ya ka jingbha ban ai jingtip bat ka jing shisha u IPS officer berim u balong ru unong ai ktin ka sang BJP u ba MH kharkrang ulama ham ya kinong shim benta shapang ki jingma ki badon ha ka social media da ka baya sam ya ki khana shapang ki jingja ki bala ja shisha jong ki kam thok bat ki jing penting bat jing pendik lingba ka rinsan social media ka ba ulama ha ka por ba udang tre kum upulit kani ka program ka banjur halor ka jinglong kongsan bandon ka jingkit khli kumnu ban pendon kam ya ki digital ban ya da ya ki imlang sa lang ha ka ju ka por ban pendon kam ya ka bor jong ka rinsan online. This event is especially impactful for Meghalaya as it strengthens digital awareness
among our youths and communities, helping build a safer and more informed digital society. To all the influencers present here, remember that your voice has the power to inspire and create positive change. Apart from like influencing a lot of things, politics, whatever, I think so we also need a social responsibility also to influence the people and how to use social media, which is very, very important. Social media is good, and but it depends on how. We have to know how to use it. Since a lot of influencers are here, if you want to influence, please influence what is right and what is the truth. Kayo kinong rep ne ka farmers market jong upnai naila la penlong mentakasngi ha ka baladon shibun jat ki marep kum ukubi ureu hadem usok turun muli ki jhur jerngam bat kiwe ki jhur tenrai la penlong ya kani kayo daka 1917 items hapo jong katanat Department of Agriculture and Farmers Welfare ringkat ka jingkershan jong ka Meghalaya Farmers Empowerment Commission kani kayo nong rep kala nangkiu ka jingpau jong ka nadu bakala sedang ningkong yaka ha upnai kala lingkot mata usnem iwe na kinong rep i kong bala penchai suting ibede idukhat jong kashlam jing yatali cooperative society ilawan ra shibun ki jing thong na maujam but ila kentu ya ka sarkar bakan penbha ya ki lenti singkin sha kashnong jong i ban pensuk ya kinong rep ban penpoi ya ki mar rep jong ki na kini ki jaka ki bajenjar manyan Umarap chungi wan ralu kat ki badan ha kasna manchan barok khoy day ban tang kini ki badan hane dangbon ki baca ha ka kamar sangi sawar den nalum ka changa kumbang ya nangi ki thai ki ba kham suki ban ya sikenta sitong nani sikenta ki sinrang ta tang kumbang le minit nani sikenta patbiang patbir ka surak chang sitikal kat surak ka longriak ande ka bakal matat ni kum na senang mama macam ni kuat ka sarkar ka ban ikut lam ya kan ka surak sengi Saungut kidkot jong ka Trep National Youth Front bakan thop ya utli borswer Steve Cream kit ringklem bat ujef sotun la pelat no yaki hadin bakila syakem ha ka lai phoi terik upnai naitung ajar arpun riu la kem bat bu yaki tegi dekot ha ka judicial custody namar balakeno ba kila don kti ban kta kti bat penyaj ha ki jaka pat ba namar ka jing keno ba ula jrong kti ya ka wei ka samla badang le intern u advocate F Shangpliang ula pentikna balayo jamin ha ka santri unailar ajar arpusan ka HNYF central body kalayo pediang yaki dekot ban kentu yaki bagi dei ben peteng ban syakri ya ka imlang salang kalau kena mereka mengkret ba ini hadin bala le ya ka bir bat nakalian yang ka yin bisa bat nuram di kala ai bat menjur ban ai lebih lekin bat ha kabir ladap ai ha kan santri unaitu ada benar de mentakasni nyuterik kadi nomor ba kaji slam badi ba nyaban pendiang kot kislah nakalian jangan wo konsel nyaban pendiang kot kislah harga beli berki beli sai Kipulit kilakem ya kilaingot kibriu kibedan benta ha ka jingtu ya ka baik Yamaha R15M na Bivar Road ha ka mit jong Henry Tarik Nailar ya ka ni ka baik ka bamdon ya registration number lalap kat ba kadang ya na light lingkot batmu banlet shapen usla ka barung jubor lingba ka no entry zone kipulit ki be tong ya ketika baik kiba layo jingtip na kipulit kibedan hapo ka duty hamauli langkerdem kini ki nongtu kilatmu banthe pia ka baik hapo ka kali alto ka badang up ha ketika jaka kipulit kilayo ban bat no mardor ki arngut ki basubadon kti kat ba uwei ulayo ban pet henry ula syakem no pat hadin yakini kilaingut ladap ban yalam hapo ka ying bishar ha ka ba kipulit kindang hab ban set yaki sakumbalais ngi na ka benta ban tok ki chushu
Kaseng samla shnong paham sim menta kasingi kala penong ya ka program penkup buram na ka benta ki samla puli ki bawan syakmat ha ka examen SSLC but HSSLC. Kani ka program kala penkup buram ya urian lingdo usamla na paham sim ubala mi khmat ya ka jela MEGHALAYA ha ki jingyakop ya kunkti. Ha kani ka program lawan manishim benta da uba Joseph Lambok Rembai Vice President jangka KSU Riboy District kum ukongsan bat uba Shanbok Sinkli Assistant Secretary jangka Bash nong paham sim kum usembut kongsan. Kita khot jong kaseng long kemi kiri orang ba bat kisamla puli ki bayo pediang khusnam kilaya don lang ha kanika program. Ha ka jingkren jongki u kongsan bat usembut kongsan kila ai kuble ya kaseng samla shnong kabala penslur ya kisamla puli bat ya kisamla ki bedon sap ha ki benta ba per. Mi kepada ki karno ki jenjang ki bat kersyam nomor kamdei kausuk hakejuk pemerintah bat halik skol bat hak syaki institution per nomor kafis kalong kabarem hendrai ni suto hakejingduk pawdei tangin ngurap ru kilet kersyam doyak bat penang ustad ki bat kini hakoi kasni ba kejinglek ba jong ki karlong pat kejing mentoi mdei tang yaki kaying kesem hendrai yak snong kathau ya kali bisa berubah kawai. Ka Anti-Narcotics Task Force jong ka jela ha ka jinge trelang bat ki pulit ka West Giant Hills kala yo kurup sau pupra po nyu program u heroin u basong dor kum bah nyu lak tingka ha ka jing khenra ha silintar ka surok ba NH6 ha pramer da ka ba le katkum ki jing tip ki ba yo lum ki pulit ki labat ya kawai ka bus network travels ka ba wan na selchar sha Shillong bat ki bala suba don kti la tip kerteng kum u Robert Nongrum u bat scam lang jaran bat u Nirantan Tangsong lalap yaki ba kidon ya uni udrok heroin bala buri haki plus sabon plastik hapo ka jaket bat labu yaki barok laingut hapo ka jingkmi jongki pulit na ka benta laisingi. La penong ya ka jingpen khuj ha lok bhavan tura ha ka singi sajan kum shibenta jong ka jingpen kre na ka benta ka jingraki ya ka Independence Day ka ban wan bat ka jingpen her ya ka lama kari ka balabu manlong ha ka khatsan tarik unailar ya ka ni ka sinjam la lam khmat da ka achek asong Environment Enthusiastic Society haringkat ka jingkershan jong URR Marak ubde u Principal Director ka Embos ki khot jong ka Durama Motorsports and Adventure Club bat ka Garo Students Union ru kilaya tilang ha kani ka jingpen khoi haba ai jingkran chakilat pathai khubor u RR Marak ulaong ba ka jingthmu jong kani ka jingpen khoi kalong amtang man pin ipu ipheng ya kani ka jaka henry ban pin shai pat ba ru shapang ka jingkhoi jing suba ka jingkit khli ha ka imlang salang bat ban yada ya ka mariang da ka babanjur ba ka jingla ban pinne ya ka jingkhoi jing suba jong ka mariang ka de ka jingkit khli lang jong baro. Well, dalos nga, cleaning drive nga tinga, Lok Bhavan Turao. Amban anti day 15 August ko, manina gaki nga tukuna, uli gaman yam kawarang ni jamano, samshi burung rang deka ko, namiriki clean ka atem na, wan chuna rang ko, geru rang ko, nung atem na nga, ye area gamuko spruce up kaya nga, nagim na bakla parang ara, at Kasong Environment Enthusiastic Society, Garo Students Union aro Durama Motorsports and Adventure Club ungatum sakan tikon dao ya suni baro sacrifice kaya mena ko join kaanina blongen mutela bini chuan ya gemukon coordinate kaya mena chusokat na manani gemen. U District Magistrate ka West Garo Hills Ubibor Agarwal ulapenmi ya ka hukum mankhang persya hapo ka section chispa Andrew Pulai BNSSR Hajar R Pulai ka bayadai bat ka jinglum pajba hasaudong ka pelau jong ka GHADC ha ka ni ka dorbar banwan jong ka council ha ka shpoterik unailar.
ya kani ka hukum la penmi banyada na kajing pentut ya ka syong suk syong san jong ki pat ba kajing khang lat ya ki office jong ka GHADC bat kajing pentut ya ka dorbar khamtam ha ka bayade bat kajing wanra ya ka bil halor ka separate electoral roll lani ka SER kajing patha ka khang lat banyalum brio san ngut chaneng kijing yakhi kijing yat pat ba lani kijing lang hapo ka phalau jong ka office GHADC ha ka shpotrik unailar lakhang ru ban ka lenti ya ka jingrung ne jingmi jong ki he sarkar ki nong tre ki dekhot ka council ki nong wan jngok kai ne ki pat ba kani ka hukum kan tre kam na ka benta ki officer ne ki nong tre ki badon ha ka duty ki dekhot balajid jong ka GHADC ki pulit bat ki bor penjarian bat ki emergency services u district magistrate ula kerpat ya ki seng san perthai ki seng bhalang ki seng tre mon ngobha bat ki ru pat ba bakin penne ya ka jingsuk bat ban ya tre lang bat ka bor senshar mentang inya pai shaki ki khubor na kathan shatela mingi Menteri Rang Ba ka Assam Himanta Biswa Sarma ulalet jurib ya ki jaka ki badang syakta na ka jingshlei hadarang district man khmi ya ka jinglong jingman ha ki te ki jaka usarma ula keren bat ki longyeng ki bala syakta bat ula khmi ibnya ya ki lan ai jingerap ki ba lale da ki bor pinya district ka jinglei jingo jong u ka wan ha pedeng ka jingai persang ka badang ya chakmat man pinyo ya ki lan jingeram bat ki jaka ri tengen ba shipor syaki shnong ki ba syakta ha ka jingshlei ha ka leng ki benta jong ka Assam tungin ya pejmenta ya ki khubor na kalengkari Menteri Rang Ba do kari Narendra Modi menta kasngi ula khot ya ki samla puli jongka IIT Delhi menbu ya ka jingsung tanat jongki bentri hapo kari hapdeng ki rai jongki bat ban pentikna ya ki kam ki jam jongki bakin ai jing mentoy ya kari haba ai jing kren ha ka convocation ka ba san pho hinyo jongka IIT Delhi Modi ula banjur ba kawai pakawai ka pateng ka ya kendu ya ki jing e ki ba kerpang bat ki kit ya la ka jong ka jingkit kle ula ong ba ka jing tre jongki samla puli graduate ha ki niki laipo lai pusan senam banwan kan penwan dor shibun ya ka jingya lenti jong ke India shaka viksit Bharat haba penpau halor ki lar ki lenti ki badang mi Menteri Rang Ba do ula kedau sha ki benta trekam kum ki semiconductor ka hau bat ki drone da ka ba penkesan ba ka India ka ile ban shania halade habaro ki benta जो नए चैलेंजेस के नए सॉल्यूशंस खोजने का साहस रखेगा चैलेंजेस उसके लिए चांसेस बन जाएंगे और आपने यही तो आईआईटी दिल्ली से सीखा है आखिर आपकी ये डिग्री क्या कहती है क्या सिर्फ इस बात का प्रमाण है कि आपने एग्जाम पास किया अच्छा सीजीपीए हासिल किया या एक अच्छा प्लेसमेंट हासिल किया निश्चित रूप से इन सब का अपना महत्व है ka Payments Council of India lani ka PCI kala penbana ba ka UPI kan yai beteng banlong ka balai lut na ka benta ki nong thit nong pet ka ba ailat ban siu mardor da ka digital klem da don kam ban siu pisa ka PCI kala penshai ba ki nong khai ki berit ru kin amsha shim pisa na marba ki pediang ya ka jing siu digital kala penkesan ba kino ki jing siu na ka benta ki nong khai ki dei ki jing penbai hapdeng ki nong khai bat ki nong penyo pisa bat kam dei ban kta ya ki nong thit nong pet haba penpau ya ka benta jong ka UPI kum ka benta ba kongsan ha ka jing siu digital hapo kari ka PCI kala kado ba ki bank ki company fintech ka NPCI bat ka RBI ki la baiting ka ha ka technology ka jing shngan ha ki core internet ka jing da na ka jing le thok bat ka jing penwan dor thamai ban pentikna ya ka jing shania
Menteri Katanat ki Kampo Yeng bat cooperation ke Sorka Pedeng Amit Shah mentagasngi ulapli ya ke Office Terekam Pertamai jong ke National Urban Cooperative Finance and Development Corporation lani ke NUCFDC Hafort area ha Mumbai. Katuk ni kiwei pat kijing syakri la pelaj ha ke ni ke jingelang. Usha ula pelaj ru ya ke kuat kabala ai kerteng Operational Risk Management and Resilience bat ula penkup buram ya ki nongmi khmat na ki hendriu teli ki Cooperative Bank. Ha ke ni kesngi ke NUCFDC bat ke National Forensic Sciences University kilaya soy ya ka soskular ya song thu jingmut ban pen klan ya ka jing shngan lingba ki kor internet ki jingla jong ki kor technology bat ka jingla jong ki jaka ai jing hikai ha ki urban cooperative bank usha ulaya shimbentaru ha ka program ha BSE International Convention Center haringkat umentri rangba ka Maharashtra udevender Fatnavis ha ka ba ulapli ya ka Security Operations Center lani ka SOC ban pen klan ya ka jingshngan lingba ki kor internet na ka benta ki urban cooperative banks. अमरेला ऑर्गेनाइजेशन इस पर काम करेगा। अमरेला ऑर्गेनाइजेशन की अवधारणा बहुत स्पष्ट है। टेक्निकल इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत किफायती खर्च में, साइबर सुरक्षा, भुगतान प्रणाली और आधुनिक बैंक की सुविधाएं, ये हमारे 1400 बैंक अलग अलग जाकर खरीदेंगे तो अरबों खरबों में इसकी कॉस्ट आएगी। मगर सभी बैंकों के बिहाफ पर अगर अर्बन बैंक का जो ये अमरेला ऑर्गेनाइजेशन है वो ही अनुबंध करेगा, वो ही रखरखाव करेगा, वो ही सॉफ्टवेयर खरीदेगा, तो मुझे लगता है कि कॉस्ट बहुत नीचे आएगी और वो हम अभी कर रहे हैं। Mentang pai syaki kubor na keleng ke partai. Ke India kala kentat ya kijing persya bala pensngau da unang thau an ke ri Amerika halor ke jingwan ra ya ke Foreign Contribution Regulation Amendment Bill da ka ba penskem ba ki kam thau an kidei ka kam yeng jongka. Unang aiktin katanat ki kambari UR Jaiswal ula ong ba ya ki rai ki bakum kini ki benta la shem da ka parliament jongkari India da ka bakado ba katu kat ni kiri kuntup ya ka US ki penya ya ka jingwan jong ka pisa na bari ha ka bayade halor ka jingshan jong ki jahan bat kinong le jingle jongkari India hapo duriau Jaiswal ula banjur ba ka New Delhi kalabu hakmat ya ka nikamat. We have seen the comments. Legislative matters concerning India are our internal affairs on which decisions are taken by the Parliament of our country. I would also like to point out that there are several nations, including the United States, which regulate the flow of foreign funds. Mentang nya pai syaki kubor ya lek kai. Ke India kala sedang ya ke jingyok takma ha ke World Athletics Under 20 Championships ha USA ha ke ba u Ashish Yadav ula yok Korea ke takma rupa ha ke javelin throw jong kishen rang. Uni unong ya lek kai badang khat khandai senam kerta ula la ban kawang jengai hadu Nyo pusau poin kendai mitar ha kasin kawang kabalai jong u ha ka ba ula pendep ha ka kerdan ka baar. U Ashish ula long unong ya lekai u baar jong ka India hadin jong Uniraj Chopra banjap takama ha ka ni Kalimpong. U Chopra ula job ya ka takama kesiar ha usnam arajar khatn riu ha Poland banlong tang ma u unong ya lekai u blala ban kawang jengai hadu prapun riu poin saupu pra mitar. Ujan Hendrik Heymans jong kari South Africa ula job ya takamaksiar da kabala ban kawang hadu prapo poin sanpo mitar hakasin kawang kabakhadu jong u. Mentapan ini pe ya ka jinglong jingman ka sun meneng hakalang ki benta jong ka jela.
Hatura kajing kriat kalong R degree Celsius but kajing shit kalong lipo R degree Celsius kajing sengam ka hau menta kasngi kalong henyo pusan na kashispa. Haba pai pat hanong ba shillong kajing kriat kalong katpra degree Celsius but kajing shit kalong R degree Celsius kajing sengam ka hau menta kasngi kalong prapun rio na kashispa. Kat bahajo waipan kajing kriat kalong katpra degree Celsius but kajing shit kalong R degree Celsius kajing sengam ka hau menta kasngi kalong prapusau na kashispa. Kandon kajing hap slap ka bamulumala haki babun ki jaka Hatura Shillong bat jowai. Shawan poi shaka bakut jong katup kubal ngene pe biang sa sin yakimat kongsan. Bentikna ka sorka Meghalaya baka Shillong Ropeway project kan penjulor ya kamariang. Yashim benta ki Hindu pesanmud ki master trainer na ki New Delhi ki district ha ka master trainer hapo ka empower program. Let Jurib ka executive committee jong ka Giant Hills Autonomous District Council bala lam kman da UCM uba thombor shiwat ya ka jingpentre ya ka yaw musyang complex. Ai jingkran Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi haka convocation basan punyo jongka IIT Delhi. But job takma rupa u Ashish Yadav haka men's javelin throw haka Limpung World Athletics Under-20 Championships ha United States. Te parlok katungila poi shaka bakut jongka tup kubo jingim taga janbit hadu wendai syambiang wat pila syakisi kublai pi barok.